Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian katu kat ni benai ka jing I no uba tebor lang pathau ya ka kam President NPP Shillong City kata shwa ka election MDC 8,000 apusan ka National People's Party Meghalaya Unit hakalai phautri ujliyo 8,000 apusan kala Pynskhem ya ka kerteng usamla rangba Manroibha Kharpuri kum u President bathamai kate ka shnat trekam ya uba Manroibha la Pynskhem bat pen ko buram daki nong yalam ke NPP Meghalaya Unit bakentop ya u Professor Don Kuparwar u General Secretary Ubadeiru u Advisor uba Hamletson Doling u Working President bat uba Jason S Maulong u Secretary in charge ha ka jingalang Pynskhem ru la sakhi da ka jingidon lang kidkhot ka NPP Shillong City bakentop ya uba Arnold M Lanong bat uba Sony L Krim kum ki Working President uba lanang shngan pamthet kum u General Secretary kakong damilari rentathiang ka Treasurer lem kiwe habakran chekila pathai kubor u Professor dan Kuparwar uloong bakanie ka senjam ban penklan ya ka jengtrai kam ka party haki blok ba pher ki bahap haki benta kanang ba Shillong kadi do industri ula khat nagalian ka South City tingla nagalian ka panel body ka je ka Manroibha Kharpuri by long president jongga NPP Shillong City South City de kadi kalong nama kata jong di sign no jong president barim jongga South City de mentang ala man constitute but ya kali ba office ko thamai jong ka NPP Shillong City de mtasing la Pynskhem the president but ki vice president president bro kilo kam jong ka NPP Shillong City District Committee di wilayah Pynskhem ki pan anu sepat ni sehingga ni District Committee dong ka Shillong City kan activate ya ki ne kan reconstitute kan ya ki block District Committee jong baro ndru tu ni ki bida nampak ka Shillong City North East South West ka pentor baka mulai pada nong thamai nyutli kita nyutli nong thamai de kini bakal benta ina activity ki bakal pat ni sa punya ikam ni khanang ba kani ki kita ni kan go to the root level hadu ki units ki boot level kan poi ki jing penim activity ni party khanang la ban pen kam ban penim pat ek party kam joka bagi trade joka bat ki objective chi thu jong kani ka party te kata di ka bangia dum tas ni ju shim ni ka Shillong City ni kalau city apa ka state even capital tu dari ba kadai ka showcasing jong ka state Broadway di nalai ka party ru state body ki sutu ya kata bangi ka Shillong City ni ban peni bagi kamu ni nak ka ka ba jam ka ba kena look issues ka involved Shillong City de ka bangi le Shillong City le kan ketalut kan spill over right sabaro ki district apa state di ki jogging yang kita menta kalau man pen ki blok en persang man lumban lang dia ki ayu la lupa di bat ngin pen yang ya khubor ya ka ba ka soka apa ka jingalang tu ka MP klale khnang man brio kin tip ban kin su thu ba ya ka kam ka kum ka pa kum komen le apa ka jingalang no ka MPP kata de so ban standard kalau mentang menginya kendu ki pen ki block ki district dogi pat ga ki units rohat boot committee ni gendo ki mo barohat ki lum yalang ki but that itself kan son ra ka lenti lu ban plan ba ya party tak ji gendo ki ta kan non ra ya ka jikan party al men ki ba ni kum ka party ni pen si pa ya ka ba sokar ni klale apo ki nom do NPP Cibur kita ngale entrepreneur orang tak tizen kam ki prime simulate pun ma tourism not but kiwi ki bentang like skill development ale cibur ki but bun na ki khun ki dongi ki ba smart busting ki ba jimut lesung kabu bini pelayo kala tray ki dan ray menta pat ni don na pedong ki we ki ba pat step bahagi di ki ni kum ka party na society lemba ki blok lemba ki units tu ni bersama penmena penmena ki pe ba na tip ka ba ki ni bele ba tip ka masuk ka le nam ta jing to jong ki ba kun sama ki kampang baru ki
nukil kam ki nukrishan neki badan lang bat NPP banai sapan to nakarpat ni film nai gedukti ndai akan keti jong atelam jong baro ho kindan kiwe ki ban peni ki jigrisem ini inshilaki kum kilat kum nu ba yukeni bani khot subha ya baro klempet kanu parti pidon to wan sakman peni ke ing la banle nang bela hajimut sokoman ke bangila le na ya ka parti te ka jimut tu ni kalau ser pai pai kamtang lagi samla ki long ki awe but ni tip hi ki youth ki samla ni ki di constitute major portion jo ka portion jong te ka jisu ju kalau ban ya katai pakak bangila banle ho kin bul jiduna bul kalan ni persen banle tak balai dan je bor lem jong ki parasang parhau ki bai dalam bat kum tu dak jing mu ai bor boleh hi bangila banle kamba